Ka National People Youth Front Meghalaya State Unit Negasngi kalapan keburam ya ki shispa anru paungut tam ki samla puli bala pendep bat paspa ka SSLC bat HSLC ki bahap hapo ka East Khas Hills District. Habakran hakani kasngi nakaleng President joka NPYF Meghalaya State ba wailat miki shala ulakan tui ka samla puli baki dai bin yai tresitam hakikam ki ba kile wadla kam dei ka basuk bat wangro ba kim dai bandu jingkermen hanrai ban yai but ya ka thong namar ka ne ka dai tang ka jingsdang jong ka jingyat lenti hanrai ka shong haki shimet kumno ban jam sakmat khamtam ba kidangdon ha ka kradan puli nakaleng President jok NPP East Khas Hills District ba Gavin Malim haba kran hakani kasngi ulai khublai khna bat ulaong ba kajuk ka bamanta kamdeshu kajuk ka ba tang ka sernot bal debon puli la pentikina ba kinyo kam ha ki kam ke ba pher hanrai kene kajuk ka dei kajuk ka ba ki ha ban traisitam bat ban 3 minute ban kenjo sha kata kathong da ila biang puraranja itu ki kena ke pada serial 1 to 15 sebayang lupa sini number 19 Bandriako Nongsteng, number 20 Gracious Gloria Nangri Manbha Marvanyang, serial number 23 Balawan Rihut. Bat kumbat supentip ya pi ba ni la sedang kumba ya tho I chairperson menne ni la sedang ya kede ke program hakiwei ki jakaro kumban supentip ba yo khamtam langba na ki press and media ka ban selek te bon ki ban sabo jingkeli ha kanu kurukom ni jet ya pi ladi ni facilitate ya pi ngasukwa ban pentip banakaliang jom ke NPYF nila ai ya ka mo haki media ha to ko por ban pentip bangin facilitate ya ki student ki baleb ha bat nila boro ya ki criteria for facilitation kata kalong for HSLC nibo 75% and above for MBOS nangta 80% and above for CBSE, ICSE and other board. But hagajo kapor for SSLC nibo 80% and above for MBOS and 85% for CBSE and ICSE and other board. Kata kadai ka criteria kabinila bo. Klem boy perkhat hagajo kapor ngila ai daki mo ngila penkre ya ka ban apply online ni klem boy perkhat ya ka response. Onda ngila yo ya ki response it was huge ngani tho ip. Ni tang hapo Giant Hills alone ki numbers of facilitation kila boy more than 500 ibang ila dep haki jaka ki prepare nang ta na la boy kasi hills lay more or less ni ngila jan touch 1000 numbers tekane ka pen iba kat badang ni kisni ka competition is very high kanang high tenaga ta kadaw nga appeal ya pi ki students kumbal ong mene you are here because you have done something that's mean getting 75 and 80% it's not easy that's mean you have it on you but you just have to keep on performing pidon kamban yai treshutam this is just the beginning tang ka jing sedang ha ka jing yai lenti jom it's up to you ban decide ba kat ne la biang ne pidang kwa shu ban le ba namar if I look at your faces ngaro namar ngam slem nga kumpi nga syong nang tu na po nga perkhat thik ko mo perkhat no pi bon na pedeng jong pi ki ba perkhat menta batang kum tu nga khrek kot ha to ko por nga la yo 75-80% ladang nga tresu tom sang sa tangkat tu kat ni nga la ban yo ko mayo kita ki way 90 and above dai nam dai bon na pedeng jong pi ki ba don ki bala hadin bala mi result ki ba realize kata
ngala de tangum tu ngatri stom kat ni ngala yo la ngatri stom shu ngaplut por shu ngarang la ban le ba. That means you have that potential in you. Tengah appeal ya pi. But kam tam kalong ba le ranya apa ke state ke jongi. Menin ngarang dep ya ke program. Ngirang ya keren. Bakumno hapok Meghalaya menta lakat no snem ngim yo syo ya bab kemdon syo gi pas IAS mdon syo gi pai IAS na pok ka state ke jongi kumno ngin na ban penbahaya ke state ke jongi la ngim don ki bureaucrats ki ban na ka state jongi ki ban perkhat kumno ban pentrai ki policy tenaga ta ka daw nga appeal pi ka don ka opportunity kadang bon ka opportunity especially hapane ka job ka pamenta but lada don kata ka opportunity don bon ki choices tam bon sin ni long confused but kam tam happy ki bedang depth ya ka class 10 and class 12 especially when decide you are in that juncture of your life but him decide ba what is best for me kata ka dai ka bedang kam tam tengah appeal pi bidai ban menta ka this is the right time ya pi ban decide bon sin bon ki baong ki bawan kham tam chini ki MLA ki nong ni khmat ba the challenges ka problem ka menta ngi ka do ka dai ka unemployment mdai tang hapo ka state ka jongi even hapo ka the whole ka country ka jongi ka problem ka menta ka dai ka unemployment bala da piphai ka por ko manchua kalong ka unemployment it's only for those who are not educated kibam dan jing nang jing start but what is the scary part in today's time is now ki breu ki badan jing nang jing start they are still unemployed kata ka dai ka pama henry ngangan ong ha ka state jongi we are still have plenty of opportunity. Tambak ka problem ka don hey. Ka problem ka don bang we don't think out of the box. Ni syudan baik iban perkat to ngin ka meni bangin fokus ka dai DSC MPSC. Tangang tah ngala akut kejing perkat ke jongi. Ndon kiba perkat beyond that. Nakata ka kumbong meni. Bang don show kiba mi IAS ki IPS. Tengah apil pila dapat pet menta hak banking system ngimdon ki beri ulajong ngidon hoy ki cleaner ki pion ki up to clerk level tambah halor menta ngimdon ki beri ulajong hak central offices ladang ipet po nehu hodok menta ki nong hikai ki professors maximum ki dang dei ki banabar there are still many opportunity tambah. The problem is whether you want to go beyond. Tenaga tak ada pidai ban decide na dok menta. Lah dok menta bidang perkat baik tip ngan long doktor ni, ngan long engineer ni, ngan long nong hikai ni, ngan long other line ni, then that's a problem. Tang balada pi clear in your mindset that pigwa ban lek kani. But ndai tang hang ta, hoy mentangi don hang ni most of you have done it well in your academics. But there are other people also who are very talented in other field. And for them I would say they are very fortunate to have this government in the leadership of our Honorable Chief Minister. Hai ki program ki bukum kini. Ngasai ong ngalong jealous bah khamtam ye ki youth ki bementa. Namar balai they have a lot of opportunity. Ni ha ka por jongi orang late school. Ni gi basngau tenat ban lek kai, gi basngau tenat ban ruai ban tem. There is no scheme for them. Ngim judan scheme ya ki samla ka por pamansua. Tapa mental ada pi sngau tenat ban ruai. There is a Meghalaya grassroots program for you. Let it be long sngau tenat in social media for ban long YouTubers or filmmakers or creative ini ki ayu
You have Hello Meghalaya. You have Yes Meghalaya if you want to start any tournament, any awareness program or anything. For sports person, hagapor bumanswa ki kemi ki kpa ki dom yang iban lekai, balai ki nom dom. Ladangi le bharo ladangi represent ya kastir rokai gin yo. There is no surety. Tang mamenta ngila de pass ya kas sports person direct recruitment policy. Kiba kino ki represent ya ka state ka national level, international level. Kim don kam shoban up ya ka state kota. Tang represent nang to one nang to hilayo direct recruitment in government job. So it's worth taking a risk. Tenang kita kadaw mga kuaban om hang ni ba, you have plenty of opportunity. It's only up to you. But nakaliang jongi kung ka party, ngimday tang kani ngas ngo comment ba ka party ka jongi ka don ka National People's Women Front, kabalong very active, very vocal. Dang recently kilala iki program ki prepare ngidang dep pendon borom ya ka International Women's Day, haki jaka ki prepare ngidon ya ka National People's Farmer Front, kaba yakren na benta ki jing jong pinongrep ki jongi haki jaka ki prepare ka youth front ka jongi ni penlong ki marathon ni penlong ya ki program awareness program to fight against drugs, but kiwei ni persyang ban tray kat bala ban ngakwa ban apil ya pi ba pimdei ban sneu thuk bakala namar ngaseu thuk hi ondala dep ki program kin don ba hi ki ban sneu thuk bakala namar don kiwei ki ba ladangi tray ro ki don problem langi tray ro ki don problem. Tamba Henry ni nak liang ke party ke main ni ke aim jongi pengin continue ya kini ki kam haki benta ki prepare but dang ni dang ya keren naka National People's Youth Front bangin persyang ban bo ya ki student cell khamtam haki district headquarter khnang ban yarap ya ki students khamtam ya ki to ki bawan na ki rural areas lada ki don jinge hakano ka ki benta la kadai hak admission lani hak scholarship lani ki wei ni nang persyang nakaliang jong ko party khnang bangin la ban yarap ya ki khon samla ki jongi ki ba don kam ya kano ka jinge rap kham tam hapo Shillong city hangne kita ki dai ki jing persyang ki jongi ban ki popula yo hagni ka result kepala yo aunus nam momenta Kim Shimla long tang kita ki kots lah. Henry ki mark sheets, lani kini ki certificate ko pila yo hakani ka na ophaisi ko bamenta. Kalong kum kadak ban pensisha yakata ka jingtre minor ka jongpi baro sisnem hauni usnem bladem. Bangi soto ho habangi keren khampa magani ka jugjungi menta. Habangi pai kendiat chakite ki laipo so posnem ki bamenswa. Lesi ka pass certificate kalabiang bangin penti kana bangin yo ya kata ka kam ka jam hagitu ki por ke brale rengi sautu bahakani ka juk jongi menta ka pass certificate kanum la ban penti kana ya kata ka jingyo ya ka kam ka jam rengi sautu ba kum ki bre ngidon kam ban 3 minute khnang bangin la ban pen olong sisa kata ka thong ka bangidon hapo ka jing em ka jongi Mangi sotu abang em hane sa parthai. Kalong sisa kum kata ka jingya lenti. Kabangim la balen ka jing sisa, nginom la ban khmi lenti tang ka jing sup. Ngin kindu ya ka jing e kiding pen kyang ki babon hakani ka jingya lenti ka jongi hane sa parthai. Reka ba kham kong san e. Kalong ngin pan ka jing start ki jing sampang no play bon ai ngi ka jing start jing sampang. Bona banyalam lenti sa yangi ya kane ka thong ka bangidon banganget scam don lenti da komoi pat kan dei hi ka jingtre minor ka jongi iwei piwei ka ban penti kana ya kata ka lawe ka bapnai na ka benta ka jongi bangi phai khendiat sa ka jalla ka jongi habangi pet ya ka jingbon pat nyau pu arbasen kidai ki kun samla ki bahapo kerta kapalai pusam snam. Bangi sotu pakini ki youths lani ki kun samla
kilong shisha ka bor kilong shisha ka jingmentoi naga benta ka jalla la rengila ban pentikna bangila ban yang kili ha kalinti ka badai dero ta ka benta ban nakaliang jo ka sarkar jalla lingba ki interventions ki babon lingba ki program ki babon ki palsang man pentikna ye ki khon samla ki jongi ban khon ye ki ha kalinti ka badai bagila ban tei naga benta ka emlang ka salang berkhamtam bingi angnut ya kata ka lawai ka bapnai naga benda ka ni ka jella ka jongi ngayos ngo ya ka jingkran henne naga liang jong I president jo ka NPYF ima wailan mi ki shilla ka wai na pedeng ki jinge ka ba naga liang ka jongi kum ka jellang ya kendu hagni ka por pemenda lesi ka deiru ka jinge ka bangya kendu keleng saudong ka ri keleng saudong ka perthai ka dei ka unemployment problem hoi ni so thu ba ko mongo mene ki khon samla kilong ka jimentoi kilong ka bor na ka benta ka jela re haju opor kilong ru kum ka jing tenju dero ta ka benta bangi so thu ngi em ha ka juk chong ka jingele ki competitive exams kumra kren henne na kalyang jong president NPYF ong si sha ke ke basosi bahapo ka ni ka jella ka jongi menta lajan khat al snem ni klem yo shu yaki officer IS na ka ni ka jella ka jongi kadega ni ka benda bangi so thu bakum ki khon samlang ni dam kam ban kendit benrio khamba mangini por komentang ni don yaki platform ki bobet bobiang ki banagaliang jong ka sarkar ka don manterwa ki coaching programs bar ki wei ki banagaliang ka jonga ngasun kin tujur ya phi kum ki khon samla shemene kabuk siar 3 minute bandon lintir kumwei pat di tangka ji 3 minute ka jong phi ka bangin pentikana baphenla ban penulong ya kata ka thong ka bapidon hakmadu Barajo upor pakum ki khon samlar ngidon kamlu ban pet beyond the scope of white collar jobs habangi kran white collar jobs ka kentup tang ikam sarkar hagani ka juk chungi menta ka sarkar khamla shu ban shu ai kam sarkar yo way ubla pas ga degree ban komta terter badero ni ka benta ban kaliang jo ka sarkar jilla lingba ki interventions ki babun ki programs ki babun ban principally phi kum ki khon samla ro ban yeng halaki jong ki kichap ban ye so thu banagalyang ka jong phi nga zon ong ba phen pendon kam hok ya kata ka taleng ka boble la ai happy ba phen long si sha kita ki khon samla ki ban no sinyang nagabenta ka jingkiu arte jong kani ka jilla Meghalaya ka jongi te nagalyang ka jonga nga shukwa ban kintu ya phi kum ki khon samla piladon ya kani ka certificate pa pila pass ka class 10 class 12 kal deiro ka por ba pinti kana ka ei ka ba pidon ha don ya ka jing thmu na ka benta ka jing em ka jong phi pendon no e ka thong barakani ka jingya lenti ka jong phi shakata ka thong phenlong kita ki khon samla ki ban scam ka jingmot jing barkhat phenyai sha phenlong discipline barkham pam e ka jing soret ka ban pinti kana ba phenla ban pen ullong ya kata ka thong ka ba phidon na ka benta ka jing em ka jong phi te nagalyang ka jong hi kum ka party hoi nagalyang jo NPYF kara organize ka program hagni ka por pementa kum ka dak ban pin ko buram pan acknowledge ya kata ka jing 3 minute ka jong phi lesi I jing ai na kalyang ka jong I ilong I baren reng idan tang ka wei ban kalyang ka jong ka party idan ban kit bok kit ruang ya phi kum ki khon samna ba phenang ai 3 minute haga jing em ka jong phi ba phenong shai ta ki khlor ka bating shai ban long ka lawai ru naga benta ka jilla ka jongi te tangni ni kintin bakna ding sai sen nga ai khublei phi baro